Kyndit kynsan, mynhynnin ka sngi u Blei kata u N Biren Singh, u Chief Minister jong ka Manipur, u la resign noh na ka shuki Chief Minister. Te to mynta ngin sngap ïa kane ka video lyngkot. Da ka shithi ïehnohkam lane ka shithi resign, phah u N Biren Singh, u Chief Minister jong ka Manipur, sha u Governor jong katei ka jylla, u Ajay Kumar Bhalla, hapoh Raj Bhavan. U Chief Minister N Biren Singh jong ka jylla Manipur u la ïehnoh ïa katei ka shuki ha katei ka jylla Manipur kum u Chief Minister. Kata ka long hadien ar snem ba ka jingïakhih lane ka jingïaumsnam ha katei ka jylla, kata ka long hapdeng ki jaitbynriew Kuki bad ki Meitei. Ha kaba na ka liang ka seng Congress ruh, kaba dei ka opposition party ha katei ka jylla, ka la ïai ban man ka por ba u Chief Minister jong katei ka jylla u la dei ban hiar shuki noh namar ba um lah ban tem ïa katei ka jingïakhih ha katei ka jylla. Bad kumjuh ruh la don katto katne kiba ong ba wat u Prime Minister jong ka ri India, kata u Narendra Modi ruh, kat kane ka jingïakhih hapoh ka jylla Manipur, um shym wan ban peit ban jngoh ïa katei ka jylla, ban pynjah ïa ka jingïakynad hapdeng ki ar kynhun, kata ki Kuki bad ki Meitei. Bad ïa kane ka shithi ïehnohkam ba la phah da u N Biren Singh sha utei u Governor, na ka liang u Governor jong katei ka jylla ruh u la pdiang ïa kane ka shithi. Bad na ka liang ka seng Congress, ha ka jingïalam jong u Jairam Ramesh, katei ka party kan ai ïa ka no confidence motion lashai ka sngi, kata pyrshah ïa u N Biren Singh hapoh ka Manipur Assembly, kata lashai ka sngi. Kum ka jingpynkynmaw hangne khyndiat, kata long ba haduh kumba 258 ngut ki briew ki la ïap ha katei ka jylla Manipur hadien ka jingïakhih, ka jingïaumsnam hapdeng ki Meitei bad ki Kuki. Bad haduh 59,000 ngut ki briew kiba la kyrriah shnong lane kyrriah ïing kyrriah sem, kata naduh u snem 2023, kata naduh u bnai May jong utei u snem. U N Biren Singh u la bat ïa ka shuki kum u Chief Minister ha kane ka term kaba mynta, kata hadien ka election jong u snem 2022, ha kaba ka seng ka jong u ka BJP ka la ïoh haduh 32 seat na ka 70 seat. Bad kiwei pat ki party ki kham heh ha katei ka jylla, kata ka long bud sa ka NPP kaba ïoh hynñiew seat, nangta ka NPF san seat, ka seng Congress san seat, ka JDU hynriew seat, bad ka Kuki People Alliance ka ïoh ar seat, nangta Independent lai seat. Bad ka jingresign noh jong u na ka shuki Chief Minister ha kane ka kynti ka mynta la sngewthuh shai beit ba ka dei na ka jingïakhih, ka jingïaumsnam ka la long ha katei ka jylla, kata naduh u bnai May jong u snem 2023, ha kaba da ki spah ngut ki la khlad bad ki phew hajar ngut ki la kylla phet shnong lane mih na ki jong ki ïing ki sem ban wad jaka rieh ban lait na ka jingpynsaw. Bad mynhynnin ka janmiet, na ka liang u N Biren Singh u la declare shisyndon ban resign noh na ka kam kum u Chief Minister hadien ka jingleit ka jong u, ka jingmih jong u na ka jylla Manipur ban leit shapoh Delhi ha ka por mynstep. Kata ban leit ïakynduh ïa ki heh nongïalam jong ka BJP ha Delhi bad khamtam eh ïa u Amit Shah. Mano pat ban long kum u Chief Minister na ka bynta ban bujli ïa u N Biren Singh. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi on the upload bad nga la pyntip ïa phi mano ban shim pat kum u Chief Minister. Hynrei na ka liang u Governor hangne ka kynti ka mynta pat u la ong ïa u N Biren Singh ba u dei ban bat shuwa lane u ïai neh beit kum u Chief Minister tad haduh ban da pynbna pat da kumwei lane ban jied da uwei. Khublei shibun.